Haka step jong ka arpsau tarik kula lingkot arja arpsau uwe briu ladu yela ka jing em hadin baka trok ka baunya ka bawan nagi thain light kor haka jing suba pen hairstat kalarin sum shiliang surok bat no shatham haka te jaka najan State Bank of India hamadan ting block B kat kum ki jing te bala yo lum la ong bau niu nong bo jong ni ka trok la men saujur bar ka jing run sum jong ka trok nolor ka yeng ka badang te kala yo ru ban rat yo we briu ubade nong trai haka ni ka yeng yakini ki arngut lapan ket mar civil hospital Shillong na kabanta ban yo jing sumar ka mardor bat kani ka trok kadai ka badon your registration number PN52F San Pran Rulai bat kadai ka badang thumu ban panhap mar shaki kudam ha Shillong hi bat kani ka jing ja kala ja ka por nyau duna ya yun stamp shu kani ka trok kala julor bat la pra pom hagi benta khmat bat don ru katu kani ki benta yeng sa prio ki bala julor malumala bat don bok hakate ka jaka ka bala no ka trok am sam la don yeng satya ndai tang ka pankhana Hai.